Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki nong shnong jang ki atli ki shnong gi badan hapo ka West Castles District, ki bakan top ka shnong kelem sangren, bat ka shnong kti thawyar, ki ladan hapadeng ka jingkul marjimun. Namar ka jingbom yo yu khawreshan ubaki dei ban yo hu banai kilalingkot arjar arpho na ka center ka badan hapo ka shnong langja bi kat ba na ka bentaki wei pat ki banai la deb ban yo alun na ka liang jung inong ilam shnong jang kini ki artli ki shnong kilasa ha ka jingdum bun halor kini ka jingja jong u khawreshan bat kala don ru ka jingkno bat ka jingkro kti ya ki nong ilam shnong ba ki dei ki badan kti ban pencak klep yo niu khaw jong ki pat ba ban lap ekadaw nakaliang jong ka Nyautrap Youth Council Langja Area Unit ha ka arp khandai tru jumang arjar arpho gilalek bani kendo unong sam khaw reshan hanong ston na ka benta banwa jingtep alor ka jingja ngai jong leu khaw bat ha ka jing kran ba uba Oscar Walang ubade unong sam khaw reshan lalap bau teu khaw udan hi ha ka jaka penlang khaw ka jong u namar ba om shim ladan balek ban se yu new khaw nakaliang jong ba Oscar Walang ulai thu ba ka jingbom pelan ka jong u yu new khaw ka dei namar ka kenrum kenram ka balami na ka jingya bujili nong sam khaw ha ka center langja bi ya ka ba ma u kum unong sam khaw u khlamyo jingtep bat ulak kentaj ru ban ai ya u khaw sha unong sam u bala sha je thamai namar ban nak benta u niu banai la pen biang i kot isla ki bedei jong ka nong sam khaw ka barem jing jongi kalong bang ila do no yu khau jong bunai January nrei bunai February terter sekmat mudba niyo ka jiksol ngo jongi kalong ba nimyo shu yu bunai January bat hadin kata naliang jong kasnong bro atli kisnong bat thawyar bat klem saren ki bahap apo jong ka langjabi ngisa wat jing tip ya kane bat ni khamlap hangno bakadon hangno tau khau baja uja air ngintip tenaliang jong ki pajba snong kila sngow lingok bat ki lakno ro ya kinong kitkam yang snong bat kila tu no yo ne khong rei haba ni la sem ya kita ki jing imut bangi ya kendu no ya ki seng halang kumka HYC kumta ngi panding rap lem naki bat kumta kila kloy ban ya rap lem na kumta jungi kumta ngi sngow ban ai kublai sibun ya ki mar pleksim khiai kan ya kam bat lap yo khaw ba udang don hapo stop hi te kumta ngisa nidap lagi jing keman habang la yo nu khau baki pajba kim don syuk no ka jing thnum naliang jungi kumpi nong kitkam jong kasnau kane ka jing bom plak yo khau na ka ktiunga kane ka chnong lang jabi ka dei tang na ka daw ba ka dorbar chnong lang ba ki sordar arngut ba don ka jaka ki thung dilar thmai ki hau January ki penkut hakalai poi tarik ya ka tal milis changdir ka dilar ka burim ki sordar boro arngut ete ke senong ki khem pentip hanga bala de pendu e ka dilar ke barim te ya ki kot kisla hau January pade ngala prepare ban phasang lut ki kot kisla ban aino yo khau ngrei kendit kensan pade kawan da ka jing betha no ko office all athung thmai yo we pat dilar ba un se yo khau ke senong jabi te ngrei ngap pade ngala dep ban phasang ki kot kisla ba kan se no da ka dilar ke barim te kadau nga keno bakade ke jing bom pat suchu ne chempang ong kirang ba chnong haba ki thungrar thma jiri ben pentip ho office nyong ka supply ha ka ju ka por pentip hanga namar nga ku mga tip ka tal milis ka dilar ka barim ka mod ngayaj bek ha ka dilar ka balalong sistem tam kalabat te ngahap penbit penbiang ikot kisla jong kata nre hadin kata pade habal ong ba kala penbiang habal penbit penbiang ikot kisla pade hadin la pentip yang ngabo ka derat ka dilar te ngapan ngalapan biang ikut kislan ta te ngamnut su ben ayo khau te menut su te hau February pade wan mi seda we pat dilar thmai wong to aino yo khau jong u February te ngal da mi se yo February me kham pen ai ka yu si jong January te ngamla ben ai khau ta wong el ta bu kata ka yu si January te ngapad yore no khon chau te wan chau wan ai ka yu si lasang bat dilar lasang bat sordar hakata yusi tengah pelaj yo khau jong February tengah peji ki kot kisla jong January ngalap bala penbiang daka dilar ke burim
te ban ai to thmai ro kamong su namar bakala kelumar war hadu es ai kharbani uklam isu haka buk yo to phau uklam isu sakut pending ta ngawang aklet ba to phau klam patse namar ngabat ji lai phun ru tili ki snong te ngakulumar namar bakano ka plase kano ka patse ngasupek beki ke register te no peki ke register ngalap ba anda suki nangalap ba habakile kumta ta kamut ba kacu penting ndon bakubur dia ngaban ong hapo snong 4 yo phau ndon bakubur kata Henry hadin bede kila di gini ki HYC ki yong pai ba snong uklam padyo te ono uklam padyo te kumno kata kot kala biang la tip top berokoj te bilarim wong ngam sei dia thmai rong am sei ong tra da phim sei kamta kamut bu kayo kadau yong o kadau kolong ba ngau man thmai ngala de na du Januari tong tabale kan ka menrim kala sei la chima yo phau ki kot sala biang ngaklet pade ba kempat tit yo phau yo po ong stok dan hadin da kiliwat kini kiseng pade salap yang sewe phla bro arngut ba kempat sei markhmat yo phlalang nomor 4 ji kendu meno markhmat dan dalia kendulang menta pade lalap ba phau peleng hau Januari 4 sei de tang na ka dau ba ki khem pentip hanga ki khem pentip tang ha supply hanga khem pentip te ni saya tho no ne ko dia suk ba kani ko dia suk kalong ba dilar barim kum bakal penbiang gi kot ki sla baro khoj kan IT no ha dilar ba thmai te lia tho kan kot mentar da ka bayar su tulang bang suk ya sain ba ka dilar barim lang ba ki kot register bakal dep soy ki la bala pha po office khamtam ka UC ka register kamut ba kan ne hi ki kot yung ka dilar ka barim bakal asai khau henry of khau la su ala ka aino menta ka sni khmat pai ba yo khau khem kino ki kot namar ba la dep sain da ka dilar ka barim Hading riyo ke jing ujor ina ki pajbak no snong jong ka kelam sangren ya ki bahap ka sentar lang jabi jong kene ka kausion tengilas dang manwat jing tip hangno ija ono khau jong ono dai Januari 19 tengilas dang mania da kanti da ka we ka por la khot ro ki le ya kendu ki dilar barim matmai haringim syamlalap hangno udon Tede hadin kata kemudian kalian jungi ngeli kendu ru iki suar snong baru arngut ki baru arteli ki snong hadin kata kemudian ba habangi la kendu ya ki sodar ki snong na kalian jungi snong ru kila kyong yangi ba yele stom bangin wat unu khau ban penyo no ya ka hok jung pajba obade benyo te hadin kata ngila lum ki jing yalang hapdeng arteli ki snong ki bahap pokalang jabi sentar Rengkat ki dilar ki bari matmai. Badai terhadun kan ka sngi ban satlap bau ni khau ni lap menta nilayo ni khau menta 100,000 kilo tam. Badai khau na ka menta ki pajba pada benyo nadu ubnai Januari. Uni khau hadin bangilai wat sanibha te udang don hai ka pok ka stok jong u wholesaler nomor ba krempadon mano bon sim. Te ngimtip ya kata kadon ke selendet ya kata ngimla mantip ya kata rei kemud bam ta bangila lap ya khau ngi stu dap ke sokmen ya kata bangila yo pat khau kata kalap biang ini kum kini ki jingja kadai ban long kasin ka bakhado banang ni sekmat kam de shu banja kumne